Ki Shipai Bsf jongka Meghalaya kilayo kem saungut kinong India bat pendam Southly ki kali ki bakit tiar bam ha District East Khasi Hills. Ha kalai po tarik nailur aja apusau hadin bikiyo jingtip ka bakirpang halor ke jingkit tiar kle sirkot ha ki kali ki batmu banlet shila lingba ichamati. Ki Shipai jongka 110 Battalion BSF kila khanglat Southly ki kali lightly ki bakit sirkot bat kwei ka bakit pan ka ba Shong Dor kumbash polak. Ha kapor jingto kit kinongnya akali kimla ban pin I ki kot kisla babiang halor ke jingkit ke tiar sirkot bat pan ha ke jinghe ke jingbon jongki. Hadian kata la IT ki brio balakem bat iki kali bat tiar bala pendat sha office jongga land and custom ha bholagant.